KHP Rambrai Circle, hadien ba ngi la ha kine ki shi sngi ar sngi ngi la leit ban inspect ïa katei ka Rambrai C&FD Block. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan buh ka jingthoh kum ka memorandum ban kyrpad ïa u Deputy Commissioner kum khlieh duh jong ka district ban pynbiang ïa kitei ki jingduna. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ngi ai khublei shibun eh ïa u DC jong ka West Khasi Hills District ba u la ai kata ka assurance ba mynta ïa ka Rambrai C&RD Block wat la kan dei permanent. Hynrei la khmih lynti ba ka 1 tarik shajrong jong u bnai April.